Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kipulet ka East Khasi Hills ha kasingi tho ding kila ai da ka ejahar halor ka jing sha sho ki riu patba ha ka por bala punong ya ka jing yat patba ne ka rally namot pran samadan Yoringham kat ba ka deputy commissioner kala pan jing sha ne ki nong punong ya ka ni ka jing yat patba bat jing yalang ya ka ni ka jing yat patba bat jing yalang la punong da ka Seng Federation of Khasi Jantia and Garo people bat pun sngo sha ka sarkar ban thau ya ki lat ki lenti ban ai kam ai jam ya ki samla Kajingyat patba kala sedang namot pran bala penkut Hamadan Yoringham da kajingya lang. Handrai halenti gila don ki bala ktak ti ginong let nong wan laki de ki bayat da ki kejat lani ki basyong hakikali bat ki arsyaka. Kumba kapau ka bakhamjur ka jingsha ktak ti ka de hadhan kiti. Na kalyang ki pulet kila ahi da artli ki ejahar kawai hathanat sadar bat kawai hathanat la emkhra ha ka baya de ka jingsha sho syadat jong ki riu patba. Hakawai pat kalyang ke Deputy Commissioner ke East Khasi Hills ke Kong Isawanda lalu kala pentip bakala panjing pensyai ni ginong penlong ya kate ke jingyat pat ba bat jingyalang halor ki jingja ki bala saki da ki babun bat ki bala sapriang keleng saudong.